kublai shibon ni phiki pat ba baro mo ki baju sutanat barabor ban sangap ye ke jing ai jing mujonga ngadai tang ibarit iban wan mi shi phiki pat ba nga ai ba phin bishar ma phi hatu ka dai ne kam dai ne ka jing ai jing mut jonga hende lada kalaj ru ngam pen bore phi ba phin pedang namar yo kalong ka bi pede ya ka jat ben riu hende lada ka dai ka ba dai ru to shim ya ka mo to ben kam halagi jong ki jing mut ki jing perkhan ki jong phi te ka jingcha jonga na media ka dei bet ka jingcha jonga na ka jingbon kam ka jonga te ha ka ni kapor mo badan na phi wei pe wei ba kwa ban tip ya ka ya ka shinong ka thau jonga bad ya ka constituency jonga ngadei na ka constituency mau kon ro ka bahap ka dingling constituency te kublai shibon ni phi baro ki baju sngotanat bat kumchuri ki bom sngotanat bat ngan nang yai pen sautanat iki tharai nang ni shakmat Teki jingmi jonga minta kasingnya ke media kadai baik halor jong kilai teli ki khun kilai teli ki beriu kilai teli ki beriu kiba ki khun yo omon ki khun binong ki khun bishon ki khun imjasuk ki khun imja palai ngan mi ha kilai teli kita ki pentah sepang kilai ngut ki khun ngamtip ki khun jong no lagi de ki khun binong bishon tharai ngade ki khun he jong ka sarkar hi ladangan bakla uwe khun he jong ka sarkar bat ka uwe ka khun kan thai ba he jong ka sarkar bat uwe khun khadu jong ka sarkar kata kamut hakita ki benta ki bangan mi bon na phiki parlok ma ki bakwa bangan mi bangan keren jakmat ban pensya lor ki e nganget batang kan ni ka wei pat ba be ing anoi phi wat pen le no ya ka por jong phi ba phin pe ya ka mobile da phim sungo tho ya ka jingmut lani ki khubor lani ki media ki ki ba mi ha ka mobile phone jong phi wat pelut ya ka pisa ba ya ka net jong phi ha ki mobile ki jong phi la da phim sungo tho henry ngami taman pensya phi henry pada ka ba kham koridor em pat ba anoi phi bishar phi ha ki juk ki ba mantangi ya ka mon sungo bha jong phi ba phin bishar ya ka ba dei ba ke balai dengan mi halor ka jingkeren jong uwe temen no upait mo aklet ng temen hari ipait kamri ka basuk ya urang ba briu ba unkem ya ka balai ladangin pakem ya ka khnai nga tharai namla ban yo lada kalat kas iar la ni ka snin ngin pakem tharai namla ban yo Hendai haka jing bakla jong ka jing imbreu barah ka jing bakla jong ka yet jing yet lenti kakam hima sima kakam san perthai ni kloi ban kem leng baki ktin ki bangin ya khun ki bangin ya le nga tharai wa ngin kem ya ka balai ru lada marsin mi masin kem tharai ngim la ban yo hendai bangin kem le ya ka badai kat notam ngin la ban yo marsin mi marsin kem dengan syuang e phi tangkat ni halor ke jingkeren jong itu ipait kawai ke jingkeren jong ipait kalong kumni habang apait ya ke kubor jong i ke ba imi apa social media mo next kamdai ke ba menin kadi ke ba hakatu ko ke por te ikren kumni yong halal ba lada phidan ke jing start ke jing nang lada phidan ke jing shampa shisen ba pilet ban room ma balit ya sno bat ka party VPP te phinom la ban ya chakmat lemda pingo pidam lani pin burom ya uba arden kadno ke jing sarong galong ka pakharau ya ke jelahi barakawai lada mangi ngila ban ngo para mangi kasih hatu kalong ka pop kalong ka pam lada ngin pendam para mangi kamdai ka pop kamdai ka sang ka be yo ngin ledem dang don shispa ngudru kita kinong mikmat jong ngiru kin ledem ha ka kacap jong ki wai pat katain kalong ka bama ya ka jat ban riu lada ipait impat snutho lada ki khon jong ki kin dem hak chat jong i kalong kapap lada ki khon jong ki kin le dem hak chat jong ki wei ke le ga bahok te kamut kata ta ngamla ban batai dok wei pan nga pade ngas ngo sarong balada ka jat ben reu kala ban buram para mangi lada mangi ki khasi ngila ban buram pra kasi biang bai hendai ka ba yo ngin let buram ya ki wei ki bangim itho tangka ktin ngim ya sotho katakan ka dei ka ba ba dengan oi pi halor ka jingkeren jong i manen ma spang si phau teli ki mat marsin mi media marsin kawang atharai kawang rum shehi habadairu namar ba marsin mi marsin kawang tolong ban kawang baharum shehi dengan suongi i tangkat ni phimi pa et ken rat halor ki sut halor kitai halor kisut halor kitai
halor ki jingbit ki jingbiang halor ki jingfit yala de ban long kum uta unong kit kle jong ga yin ka sem jong pi om ba pi mi pada kum uta ubri ubo fit ban long kita kinang ai jingmut haga jala watang hamedi haro kumju pi mi halor ki jingbit jingbiang jong ka yin ka sem nde ba pi mi halor ki jingbit jingbiang jong ka jala hi ber ko we la da pimpat la lem ban snguthu ka e ga jingdawa jong urit uria kan om mentoy ya pi ba pin batai start ya kita ki shipo teli kita ki mat namar ubaria mdai tang shipo ar poru udang dawa hendrai ma pi tang shipo pilat tabak kle ba kamlong ka badai namar kita ki shipo teli ha ka yang ka sem jong pi ki lalong ki badap ki babiang nakata kadawngan oy pi suong bacai badai ke perthai ka mai spa hapo social media ru biang la ka biang Henry ban ong ban sulit jalap election no trai bla don bun basam thia ban yo ba pet ru tang katangan oi pi la da ki shipau tele ki mat jong ga ko WPP kim long ki ba shong dor ha ga jing ka sem jong pi ki la de ki ba kut ke jing dawa ha ga jing ka sem jong pi ki mer mi sa ki wei ru ki bandang ngau tho ya kata ka jing dawa jong ga jing ka sem jong ki na mar ngi la dep ngau tho la pa pi mi halor utai halor ka sut pi mi halor shuki set na kata kadau dengan ong ipi halor ka wei ka banta pat jong wei ikun kan thai ngat keren gitu ipa i tangkat tangan keren bala dadang dan kam ngan yai keren ketangan ong yiki tangkat nih halor ikun kan thai ngan ong ipi tungin persyang ban mi halor ka jing sadin jong ka jela om halor ka jing sadin jong ka himala de balai bangi shumi be ban kan there gi jan la jong mi te mi media ban ban sung tho ipa ba tang ba kan there be tangnya ka himala jong ka i ga jing mut ngilas ko thola papat ba ka jing mi ga dai betang na ka jing dawala de mdai rantang na ka jing dawa ka jala mi bandawa sa ya ka jala ka sadin mdai ba phi mi ban ka ther bet ya ka jan la de kat bala kat bayai ngan mi halor kata ka jing keren jonga ya ita ikon kan tai ngangai ba is ngau tho hi ngambot ya uba den tang na ka daw ka jing ka jing bomla ban penhun ya ka hima jonga ka iga jingmut kataru mi apo media ngandai nong pencapai ba yalam bakla mi saya ka jing saya yalam bakla jong ga jaj ban riu ka jela mi khala ya barok ka wei pimi i kan ni ka jing saya yalam bakla ki pat ba ngan mi phi halor ka jing ngan keren mi phi menta halor ka jing keren jong wei na ki khun khado pade ngangai ba barok ki i ya ka jing keren jong wei na ki khun khado ya ka ba utau khun khado ulakop manga ladang akwa slok fur lan mentang-mentang al aban yo pila aban yo sekiat hi myo uben myo kunno mendakwa hi de min sen hawato yung gabay upa ta hab yo hinong auto amte daga yung ubay upa bi kim yo bi hab yo ipinong te woyo bare bi kam ten ong afngo tho de piri wurit waria kam nu cha chitom gi ma em kam ite min sen bi afngo tho de piri giti gi wurit ki waria ki wakhian ni dori butki te ar haru mi media bi upan sengau bi kam itu nama auto ra ka sarkar tang yung phi ka sarkar yung ili chui ile to sarkari hi auto ra tang yung phi tiki mandaklam sarong de phi de iki im sengau remi ikar wakwa imyo ite phiyo ite iki hamklam sarong barer wato auto ra sarkar yung phi yung woro i sarkar ladangan bakla ngamnang baharaban keren penaru henry pada ngahap ban keren ngan keren melung melangkat banganang dengan oy phi tang kan ni hak tin khasi dan hok menu ban kam baka sarkar ka de jonga ladang akwa furlan mentah-mentah ngala ban yo utau de usam la rang ba jong cantia kam de ratang ka sarkar jong phi lada pikiran kum tu kapen pau ba phi dai khun khadu kam de ka sarkar tang jong phi what show off apa media no pi ka sarkar jong pat ba ka sarkar jong babon balang te what you show off kum ka tu ka chat kente hau bo pat ba ukwa yo ma phi kwa phi yo ma kwa mentam ta ka daga forlan phi kwa menta phi yo de what you want show off kan what you want show off namar balai upat ba kat ni uyap stay uyap stay ha ki jing jar ki jing syak ban ben ki jing syak ban kho
ki ba syarkai ma phi wan show off phi wan keren show off ma phi bang gibreu dala keren yo omon gi khon laj lante ya ka balaj do kim tip ki khen ba ka de ka badai ki mut ba manga ngade khon khado jong ka sarkar kim perkhat ba ka sarkar ya baro mdei tang jong u man om de tangi kenten kublai shubon bat kublai ya baro kublai shubon